Kajing kena daw General Secretary ke National People's Party NPP Meghalaya ubah sniaw bahalang dhar ba kajing Shah thombor da ke bather mau ya ke yeng orang ba senang barim ke Narwan kedai namar kajing pendankam ke Voice of the People Party VPP da ke bor kala penlong yo ba Ardent mela besayo moj Presiden rang ba ke VPP pen pai nia halor kani kajing kena Haba kran sekilat pathai kubor hakano pai sngi juga arpun retorek rempang arja arpusan ubah Ardent ulaong Bagajing mi jong kate Jingjia kedai namar ke Pynbitar ki Paidbah namar kita ki bagi Shania bar ki bayar trai lang hasenda joki kila Kylla long penban kum ki nong Shet Kylla Nalor kata uloang bagajing kena baka VPP ke pendankam da ka bor ka long ka bam yahap namar badehi ke seng NPP ke pendankam da ka bor Penshai ula penpau ya ke jing songsi ya ke to ke Jingjia kamdei ke bau pha mau ku munongilam Hynrei ka don ka Pynbitar ka jing Paidbah haba ki tip lesi bakita ki bagi Jedon nasenda batki kibai trailang batki ki lakala long penban ki nong Shet Kylla kami nak jingdom te Hynrei kamdei kumba ki persang ban keno khantam nakaliang jong ka seng NPP bangi penun kambor ka jing penun kambor kadi nakaliang ka jongki katu ka Jingjia po Narwan kadi ka Pynbitar jong Paidbah habu tip bau tau bagi Shania ubaya lang silinter udei penban unong Shet Kylla ya ka bang nget u tu nong elam jingin nong tu lopen ula penpau ke jing smosi baka jakum ketu ka parti ka Pynrem ye bakum kitu ki jing le ngimpen slur lari di ki Paidbah jingiru bakin le kum tu bakin chim ya kata ka an haladi bakin le ban kong mau dan ban penjat ki ngisem bak ketu ka de ka jingmi na ka jing dom ya kata ka jing Shet Kylla kata ka de ka khubor ka bangi yo jing tip kum ki nong elam juga parti tenre ka bedei bat ki jing le bor jong kini ki parti ki badon haka bor sinchar ngidon ru ki jing pensesha ki babon ki baka parti hi kan seshim ya kesenjam kabe Haba thin Paidbah ki kishap ka Shah plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka Shah plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom Shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya